Kohimen ko para how Jesus Christ ka gospel baminda kasngi ka peniyangi ya ka jingya tukana ka bangi baro ngitibba kataga jingay bam ya ki san hajar ngud ki paidba ki balabud yau jisu dakisngi kilatangan kumda u Philip ula penbau ba omla ban penbiang yau pu na kabinda baro Henry ki sinran kilasham yauwe ukina ubadon santili ki pu bad artili ki dokha ka jingbam jungu ukina u aya ka jingbam jungu ha ki sinran bad hau jisu nangta u jisu ushim ya ki jingbam ukirku bad usdang ban kdiya yaupu ka jingdiya kam shemla sange kala nang roy hadu babaro ki paidba kila yobam hato pilaban penyaidei bad ukina ubadon santili ki pu bad artili ki dokha ngis new baki jingdon jingem jongi kilong kiba kidab dunabha badngi lingungo ayublei ulaban banle daki watnem du bensim toplim yakikti jongpi ublei ulaban le yaki kamba haka jingim jongiru tungin shim kato katne ki jingi kai na kane kabinda jonga gospel ningkong ublei udon haka jing senshar kei kaba ukwa na ngilalong ka jingaid bad unsham yaki lad ki lindi kumno ban jin ben beid ya ki jinge jongi haka the cord ba Henry ngi pule ba jisu urakili yau Philip nang no ginti jingbam ya kene ki briu ban bam u jisu urakili ya kene ka jingtili nau Philip om namar ba ukwa banyo ya kilat kin lindi banti jingbam Henry namar baukwa ya kajinge jangu ngitip ya kata na dukod Henry ulakili ya kane tang bentenju yau namar uladon lepa ha kajingmud ya ke kaba unsale uladon ha kajing senshar ublei don kam ya kapisa ne ki jingdon jingem jangi ben pendab ya ka mission jangu bad un om kripa diyangi ban pen biang yau blei ya kei kabangi don bad un om aid da kabas ngisi ban ino ya kamishon jongu larangim ai ya kei kabangi don kei kaba ukwa nangi kala ka jingait ka jongi bad un sapinyo ya ki lat ki lindi ban jing pen beid ya ki jinge jongi bar ublei udai shapang ka jingpen roy kadbau kinna udang aya ki jingbam ha kakti jangu lese ulapen khat yalade kei ka jingper kabakum kata ka jingbam kabarid kalaban penlong habdeng upaid ba ubabun Henry habala bu yakti ujisu ka jingbam kabarid kala long ka jingwai kabahe kabalaban pendap ya baro ushim ya kata kabaduna hangi ban pendap ya jingtumu jangu hangi ulashim yau Abraham balka Sara kibala temen balki bamdon kun bal ulapan long ya ka jayben riu kabakambun ban ya ki klur langba jangi pendon kam ya ka kinhun barit jongi senran kibala tieng bansdang ya ka balang perte jongu ublei jongi ulaban shim ya ke kabala ai ha ka jingaid bad pendroi ya ka kirukom kibangin la satya ban batai balai ka jingben shoy bensin ka don kam ya ka jingleng lade ukina ulale ya ka jingleng lade kaba kraw kumbalong riu kinde kabala artili kipisa
haka sinduk jinggan siu jongga temple uta ukina ula ailud ya kei baro kiba udon haka jingdon jingem jungu ka jingle jungu kalalong kumba kalong kabas ngisi lese kamde kaba pens ngisi ya hakamet Henry namarbang batang kata ka jingbam wem pendab ya ka jingdangan jungu kumda ka jingleng lade ka trei kam ka jingleng lade kalong ka bem snutinad wa teng kalong ka bas ngisi Henry kalong ka ba don jinmen roy kata kalong ka ba ngiyoy ya ka jingtang baring ublay ulapes ngoba ya ka jingai ngu jungu abel namar ul aiti yakaba bha tang tam jungu ublay ulakir ku yau Abraham namar ba ulakho kloi banknia wat yala ukun bamarwe jungu ujisu la ai hangi ya kanuksa jonga rikindei kabadon artili kitinga namar bakala ailud ya kabakadon ka jingben roy bunsin ka don kam ya ka jingleng lade kumda ka gospel minda kasni hahika yangi bau blei ulaban lei ya ki kamba ha ka jingim jongi wat ha ka jinge ka ba krautam kalong ka ba omla ban ai bam ya ki hajar ngud kibriu hakum kane ka jaka ka ba omdon Henry ublei jonga kamba ulaban lei ya kata na kabinda jongi bun nangiru nginshem yalade akum kane ka jinglong ka ba jinjar ha ka jingim katno sin ngila prakad ka jingim jonga kalakut teng ha ka jingim jongi tak jing si ngilayam ngimdon kabam kababiang kabor kababiang kapisa kapor kasap ngilasha I lindet ngilasha ram hakates ne haka class ngiladum dukam bas ngimgyoi lachu banmi nangta na bem don jaga don bapo hakmat jangi uba ai jingira batpini haki la kilindi haki por bangidu jingermen ublei uwanra lengba ki jinge jungi kato katne snem hadin abangi pai shadin ngi snutu hadu katno ngila long kibabiej ban artuten yau trai togen shania hau jisu ubatang marwe ubsa yaki jingdongam jangi briu baro hakane ke yukris bakuid togin bu yaki jinglong jingmen jangi baka jingim jangi hakikti jangu ai baka jingben roy kanjia haka jingim jangi